Jingpule nagasithi ba ar Paulus bukhu ki Kristan hakoren kelenong kebakat ar kerkhod iwei hadu shipo ngadei ban kop sakong wat lakam bentoy bat ngan kren shapang ki jingyo I pau bat ki jingpen pau utrai nga itu ya uwei ubriu ha ukris lakhat sau snem menta tip uladon ha kamen ni shabar kamen ngam nang ong tang Blei ula ban ong ya uba la rong no shadu kabneng ka balai ngatep baya uni ubriu tip rengkan bad kamen ni shabar kamet jungu ngam tep tang Blei ubatem la rong no shaparadise ban yo sngo ya ktien kiba om nang yithu ktien kiba om don briu ubala ban kren ya ubakum uni ubriu ngan kop Henry yala de ngan om kop latang yala ki jingtlon te wat lada ngadei ban kom kata kan om long jing bit yanga namar ngan shu yathu tang ya ka jing shisha Henry ngam tre yodon ubanyo panga palat ya kaba uyo hanga ni uyo sngo na kimyang shintur jonga Shapang ki jingpen pau ki bakrau khnang bangan om kelas ngomeng na ai hanga ke jingpang krau usia benpen saja yanga yo nga sarong lai sin ngala kerpat yau try ba an pen ken ria no ya u nanga ulaong hanga ke jing ai junga kabyang yepi namar ya kabor la penjanai ha ke jing tlon Tikumta nga kops ngubha haki jingtolot jonga baka bor ukris kandup shong sa hanga namar kata nga hun bad ka jingtlon ka jingsha leben ka jingshipa ki jingban ben bad ki jinge na ka benta ukris namar haba nga snotlot hangta ken nga klan ka ktien jong utrai kasam lai pusaw kadkhodinyo hadu khat ar u agil utrai uda sodong ya ki pating buram yu baru pelat im yeki hadamat se batu da pekat no utrai ulong ubabha suk ubriu ubawandri ha u a to ting buram ya utrai phi ki riu khu jong u tang ki pating buram yu kimju kerdu wat ki bariu spa ki do Pat kitngan Henry kibako ngu ya utrai kim kerdu ka babha ko khun ale se tushashkor yanga ngan hi ka yepi ya ka jingting buram ya utrai phikwa ya ka jingem ka bajlan phi amnu ban im slem ban mat ya ki babha ka gospel kat kum Matthew bukhu kalanong ka bahin riu kadukod arpusaw hadu lai pusaw om don bala ban shakri arngot ki kenran un isi ya uwei but un ya uwei pan ne un snow ha uwei but un kentat ya uwei pan pimla ban shakri but Blei but spa nagani kadaw nga ong happy wat diaw shapang kabam kadi ne ka kup ka sem haba perkhat hato ka jing im kam kham kor banya ka jinbam ne hato ka men kam kham kor banya ka jinphom hapet ya kisim ki baher saudong kim ya bet lemne kim ya on lemne kim ya lum ha gitiat ukpa jumphi upsa yaki hato phim kham kor maphi banya kisim Manu na phi ubala ban penjlan ila karta tangda ka bakhuslai shapang jongka te balei phi khuslai shapang ka kup ka sem hapet kumno ki tiu khlaw ki khi kim trei lemne kim thir Henry nga ong happy bawat u Solomon halak khor ka khriam shem riam itnan wat kat uwei nakini kisentiu dei Blei ubapin riam ya ulang klau uba menta udon patlashai la thangno kat no le unsumar ye phi ki barit jingen kumta wat diaw da ka ba om
na ngan yo bam yo di ne yo jan yo nem tang ki riu pur thei ki anap ya ki ne ki e ukpa bneng jong phi utep lupa pa phi dan kam ya ki ne ki e to im sngi ningkong ha ka hima pad kasandur ublei parublei unsapen biang ye phi ya ki ne ki e paro to namar kata wat khuslai na ka benta ka bala shai na bagabala shai kan perkhat hi yalade kamenta kaladon la ki jong ki jing khuslai ka gospel jong utrai